Kadi bet ka jitu banyada ya ka jingdi ya ki jaga snong bat ka jingdi jaga ka paparaput. Tungini puli ya kini kekerwa kepala to dai presiden rangba jangka VPP iba Arden Mila basau yamai. Kilong tangkini apen he ban yalam bakla ya kajimut jing perkan jangki panba ban ong bagi isi jangka VPP haki RJDC kala pentron ya kabor jangki dorbar snong ki dorbar raj bagi dorbar hima kumbala pen sapriang dagi yang persya. Ka Voice of the People Party kumbakala kular ban pen impan pen bahapan ban pen keladur ya kari berkacai pen riu kakwa ban pen klanbiang sasisian ya dorbar ukasi da kabak pen kubor ha upanya namar kani kadai ka tanrai sensyar ukasi ha kaba wat ka sarkar bilan kala saki bakabor kabahakli tam ba ukasi ka syong ha upanya ne ha ukun uhaja hadin baki isi kala penmi ya ko hukum baki sorra raj kisiem raj kisiem kme mat kinong sensyar snong kim ha ban shu ban de pathari ki chaka raj ki chaka snong ki chaka hima kaladon kajingki waleng jongkitu kinong sensyar raj bat hima ki bachumlin bandi tat dorlut ya ki chaka ki puta klem kajing tem ka basai jong kinong song snong kani ki khun ki hajar ka VPP ka kwa ban pentikna ba kanu kajing ya di thiet ya ki ba kum ki te ki chaka don kam ban da tip lang na kinong song snong om tang da kinong lam snong kani kajing thumu ka long ban wanra ya kajing trai kam ka khoi bat ka basai da kita kinong lam snong kumta ki pan ba ki de ban husiar ba yo ki sha elam bakla ha ki ba kum kini kinong lam snong. Jadi bakali ka jing persang jong ka dis council ban amen ya ka bakalan seleng. Kadi bet ka jitu banyada ya ka jingdi ya ki jaga snong bat ka jingdi jaga ka paparaput mo naklen ki snong ki thau ki hima bat kun terkira. Jadi ka jingbu ko junga ya ka status mene kalong ba hadin bang i ba don ki jing persang ban pesutu bakla de kita ki lingba ki la pathai bor le kita ki mo ki don ki nongalam snong ki lai keren ni kani bat ki la pan pa ba ki jing yurot ka ki jing persang ban pendu bor ki dor pas nong ban slot ki kita ga chuki ba kum ta ban ai ya kata ka dor ka dar ka ba sniu ya ka Voice of the People Party ba ki isi jongka party ki jing hoke CDC tapi ngi la pan pa na ro sedang bangi ngi ke jing tmu hi ke jongka Voice of the People Party kalau banon rai ke jing kala bat bade le persya ya ka bamsap banon rai ke jing khoi ke jing suba bat baki ki baro ki bangi tre ki belong bekat kum ka jing smutho ka jing te ba sha ju pai ba namar kani ke jing ki ke jing belong ba pen phai biang ya ka bor ju pai ba kat kum ka sinchar pa ga ju khasi ko ngi la kren ki ni ki sni ba kabor ba hakli tame ya sinchar pa ga ju khasi ke de ho pai ba le ni ko no haja kabawat ka hima bilat kamla ban len ni ji sha kimla da khim pen phau pathei ba ka sinchar pai ba prim khasi ka campaign ki wipat namar ba kabor ko hakli du ka shong ha u pai ba ka bamut haki khon ki hajar ki dor ba digani ke jinne ke ji kolong ban phai biang ni ka ka bor pai ba ling ba ki dor basno kamur ban pen khai ni ki dor basno ang ba ka di bandong ji tre kamur ko ke suwa namar ni i haki ni por ki jing ka don ka jing ke pathari ki jakara ka jing de pathari ki jaka hima ka bat ki spa ka bat kam don ru ka jing de ti ka sha ha ba ki nong shong snong ha to ka snong ki khon ki hajar kimte mo don di ki kap ki mite ba ki syukur wa ki nong shong snong ya ka dor ka ba ki di te kai ka bangi ko na ka liang ka parti ki jing kalong ba la ka koi ka jing de chaka ya ki jaga raj ni ki jaga himal ukho no hajar jong ko to snong la ni jong ko to raj jong ko to hima udi bante mla bandi to si maroi mla bandi to soda maroi mla bandi teng la ni ta ka committee unong shong snong bi bante namar ha bukut ka jing sam banta ka jing banta ka ki khon ki hajar te ki di bante ka no la di ki jaga nang ta bali halor ko no rim la di bat ka no ngi di bani yo banta nama kamdi ka nong kanti jong soda la ni jong soda raj ni muslim raj ni muslim kene kata ka thong ko ji kalong ban pen min toy bat ban pen kup ka bor hau nong shong snong hau pa ba bat hau khono haja pi kani ka jinge ka la pendo nong shibon ye kitu ki nong sinchar hima raj snong ki bajumin ban di pathar ka pakemon ye ki jaka te ka ka ki persam ban pen so thu bakla
yau pai ba tingi kum ka sen gi yang scam ba ke bangi le kalong be nam ta ka bet ka biang jo jai beriu ka bet ka biang ki pai ba nganai nuksa le si kum kini ki chaka ki ba pi asno mo ki bla na ki jing di chaka ka jing di chaka shathi ka right marwet ke ba ha po ka himam liam nang ta ka ki right ten ring ki ka mau padang ki bar hot ki bangi asno ba chwi shwi ki hima ki ba pun te ka kum ka jing te jing la ring shu e kum ne te kanum long ka ba shingai ya ki long den man den ni ha ba le e kana ba ni ki chaka kanum sentut nama ke jington jiki cakara ka ai ke jing shingai kata ka land security ya ki lungi long sem ki bedok ki ong shinai yang hatu ki cakara ki ka to kara kan ha ai benta mo kan ha ai benta ya ka khlo ko sha nam ta ki lungi ki bedok ki bala mi yang kata ka ki practice lani ka jingle jongi kum ka cha ki ta ini ni le ki besni hai ni le ki ba pasya pi gini ki ram basnom ki bedok ki ni ko kom perkhat ki jinglen bele ki ngakwa ban bu jingli abangi ni le ki ni ba ya ka kam ka jingtu ko ba ba la repisno ba kadon ke jingtu beli pimle ke do igin ya ka isi banwa jingte beli bisu tana ban persang ban yalam baklai pai ba tin antara ko tu ka status ka bu kalong ka khubor be ki pai ba kim de ban sha lam bakla ni kim de ban sha lam bakla ki pai ba ke den kam ban chung bin namar ba yo ingat ban hati tu ki ba julong ka tau ban didu ye ki cakara mo ban didu ye ki cakahima ngingi le ban penne ban pensa ban bu da ka seling ka bumut ba palat ki kata ngim di shu ban di mo kata ka de jingtu jo ke isi ke jingi nomor ki umpala wengi kita bali kai ka tahu bapelong ki di bani wat ya ka yo em ki di bali kendu kami khobor kuni nomor ki seng perthei wat kita ki seng perthei ki badon haka liang persa ki klem persa ya ka tuan ban ong ba kadon kata ka jingi rot ngami bukan do jing persa ki tenre sabar jong ka isi sabar jo council menta ki persa ban pensit ning ba ki jing pen sapeng ki khobor ki ba pe ya dai namar tarang ngi sngokya ka voice of the people party kanum le yakunu kono ka belum pasya ka mon gijong pai ba bawat ha ka bidai bat ka weekend notification ka ba isi ka pimi ba kentu yi kisno ba kimdi bana NOC shu na kam ta kini ki karkhana pimi kya ki karkhana shna kya ki liquor factory liquor industry te andre ka wi ka dan ka wi ka benta ka ki po to ka provision ka ba like no stala ka dor masno ba ko wi kaminjur nong song song berkomiki minjur ba kandon kata ka karkhana shna kya ka shna ki ya kata ngyong ka disponsor kanum kha ka ba ni bangi hapan burom ke supai ba ta lo pai ba ta shna berko ki shna updian mo ko ba kandon ta karkhana kya bari ni likha kani ka pen i ba ka jingri kam ka jinghi ka yalam shata ban pen ko bor ban burom ke kara ka jong pai ba te kanum dei tang na executive committee kanum dei tang orang basnom kanum dei tang sorosnom mot ka NOC ka dei banwan be hakan dur jong ka resolution bakani ka shnom barokoi kala menjur bangin pediang lani bangin ailat ya kata ka karkhana snakya kani ka shnom ko jing te kata i ka pen i bangi ni burom yu pai ba ni bo yu pai ba ha ka kerang ka bodi ban kumbangi la ban pau ni kisni tene ka basu si palong ba pi ka ik bangi ni trai mo ki persang manong penduk bor ki dor basnom pingi ngim penduk bor ki dor basnom ka jingle ka jing ka persya i ki nong ram snom dai ki balong ka jingma ya ka snom ka tha ki balong ka jingma ki nong din mandin la ding shui ka ti ju ki ka khando ka sha khando ni haban le